ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra amangi hakhir dob yeng jongpi Dr. Indah Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jela jongi ibala pentebet jela de ban sumar ye ki badan jingshitam ki khlai ki bam light penjahit bha ki baat ki kijan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban ye kendo ye ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ka por shipho baje min step shaneng katanat ka koj ka khia lingba ka office jong district medical and health officer jong East Khasi Hills district haga laitrik unai leber arazar arfuar lakhot bat wer bat kintu jur ya baro ki kime ki kpa badi ki nong sumar bakin nyalam nyala ki khon ki badang sukha bat ki bala kinjo hado arsnam karta shaki jaka ajing sumar khnang bakin dub yo ki injectika ki bayada naki khat ar tali ki jat jingpang Hagabaya day bat kani ka additional district medical and health officer jong ka East Khasi Hills district ka Dr. S Khongla ka district MCH officer kam district immunization officer ka Dr. Liza Kharmuti bat pediatrician jong ka Ganesh Das Hospital Shillong u Dr. Yaine Lingdo Maplang haga jingya keren bat kilar pathai khubor kila kentu ye ki kime ki pa bakim day satya ban le bum sut nyo ye ka jing ai dawai injection ye ki khulung henrei ki day ban ya lang bat katrat ka koj ka khia khnang ban yada ya ka jingem jongki khulung naki jingpang baharukom hagajo ko por kila pun sngoth shai bha baki kimi ki pa kimdei ban sngoth bakla bakane ka jing ai dawai injectika ya ki khunlung kadai ne ka benta ban yada na ka jingpang covid 19 hanrei kadai ne ka benta ban yada ya ki khunlung naki babon jat ki jingpang ka jingwan jungi benta ka sngi ka long ba kadan ka wei ka program ka jong ka Sarkar India kabaki khot commission Indra Dhanush kuma ketep la munsnam milale hamni hapo ka state ke jongi bat menta ka kentiru kaya lightly ki round laisien ka round ka ba ni kwa bangin yo lut ki kena baro ki bampat pendep ya ka routine immunization bakin one ban pendep ya ka immunization Namar belai nilai iba kini kapor badan ka kelam COVID. Bun kilong kemi lagi kilong pa ki akutien. Manwan si ki jaka pa I inject. La kita haki centers, ki health centers, ki sub centers. Ne kita hapo ki VHND sessions ni kanu ka session site. Haki shnong ki tau ki akutien banwan. Bakani jing akutien kalabu jing ia shibun nakaliang jong atuntar ka koi ka khia. But kami ka kenti tentang lain tali district Papua Meghalaya ki bahab banle ya kani ka intensified mission Indra Dhanush ha ka ba ni bon kita ki drop outs ni bon kita ka hesitancy but ni donru ki refusal ha kini ki jaka ka pelong ba Sarkar India ka lai ling ba ki performance ki jongi ling ba ki achievement ki jongi bangim kot sya kata ka thong Nakakadaw, pengat biang yang ini hab banle kani. No child should be left without vaccination. Mendan iwei kelung ru ibadai banin banem yo ia ka routine immunization. Kajingwan kajongi hang ni kalong bagi kwa man ketui kini kepala ni kinong sumar jogi kuan kiti kaptam ki badang ka hado arsnam. Bakin wan ban pendap ban ai day por ya kini ki inject ki banyadan ki khat arjat ki jingpang Idan ni Dr. Yaine insa kham batai bnia ikini ki jingpang ki bani ki bam dan dawai henrei dei tang da ka inject ka bala baniada ti idan ladap sha ka round ka beningkong kata ka dei ha ka hindu terik urempang ti menta bena du hindu terik urbel hadu khat sau terik ka dei ka round ka baal banadu sau terik wiya yong ka dei ka round ka balai bagi community bamentani dang dap kata bani on ka fully immunized coverage ka full immunized coverage kamut ka jing yo jing kalung hadu kata ka inject measles rubella JE baka PCV ki ba hapok khat brai lagi hapok shisnam hapok kan ka East Khasi Hills ka coverage jing ka long tang 100% te widan kam lo kumlu bagi yo jing ada lo ki kena baro Handai kau persen ni haban kuat syarat ham. Nah tak ada kandi ka press conference let's say nila ban batai syai, yakin nong snap,
ya kajing dan kam ban pendap ya kini ketika kenang ban yo ya kajing yada ban yo ya ka jing kajing kia ban benem du kajing im na kajing pang bala ni nakapor sagapor kapahapok ke distrik nya kentu ya kilong kini bakin wan ban pendap ya kita ketika ya kikelung kunju iru ya kilong kini tiba arnat bakin pendap ya ketika joki hakapor ke badai rela bonsil because kadang gini ka kalam covid ngila dulu ya kijing kita kijing syamia joki beri la dulu ke bekitim ba banwan cakamat bagi medut pangi ai kataka COVID vaccination iki kelung henry kampat don kum kata ke kebangi penmi ke vaksin ke pertama ke ditangka pneumococcal iki kelung dan nata kada ko ting ki dan kata kajing sngo ting kajing sngo bam syai ba kadi ke inject medut ba kadi ke injection COVID henry dalada day ba kapoi kata ke injection COVID haki kelung ngisa pentip nama ka sarkar hado manta kadang ai tang hado ki khatsan senam syndrome di ni kwa bakilong me bakidum dan kata kajing sngo pair kajing sngo ikeni kadi routine immunization kabala aju ai na do menshua kiru kilajuan ai man kapor the por baki ai kini inject ngisi ong lada ai kumia kapenta si don kajing shit dalada don jing shit ngila ong ai pendi na da paracetamol dan dile kimdi ban sngo bakata batang bayo jing shit iklung kit no bun sini kilawan ai kabaning kong kapenta da ade kabaa kabala bide kiman shu nomor ba yang bakishit klung tikani kadi kajing shit jogi berkiyo kadi tang sisngi asmi daladi itu kada bai kamele shu tingi kedu sejong na do mentai ki nomor kini ki klung ki badang kha hado arsenem ki de gilawai jogi lada kim yo kataka ka tika bapura ganja ayu ki ni so takadang kwa ban kerpa ikime ki pa banwan sakhamat ban ai ket injection nama ki klung ki don kataka hok bakin yo ban yada yaladi program bakini ki jingpang ke ba ka ai da mo ki dan ka atli ki jingpang ki ba de ki daw jongka jingyap jing klung ta ki de ka TB ka meningitis ka pneumonia ka diphtheria ka jerhok so dan ka whooping cough ka Japanese encephalitis ka tetanus ka polio kanyang persit jing penhial ka jingpang stem ya kini ka artli ki jingpang ki khot ki VPD dapat paring mut ki vaccine preventable diseases dak daw ni tika nila ban ai jing adai kini klung bakin yo akani ka jingpang lada ki yo ru ka intensity ka dunano te kini ki kumbaong i mam ne la rangi ai mi tika le immunization vaccines kira kidon ki klung ki bala bandan jing shit te ki mi pa kim dei ban tieng ba ong alayo jing shit na tara ngam ai shu tika ba no te ni kumbaong i mam ni la ban ai do paracetamol syrup ba kani ka jing shit kalong normal kalong ka reaction jong ka individual body kidon klung ba yo kidon klung bam yo te lada ki yo ru kani ka jing pang kamlong ngom kini ki be ki jing pang ba ka ne slim nang apo singa asi ka jing shit ka hiarno ke bat ti klung ilong immunize I develop ka immunity okay diphtheria pertussis tetanus tuni wajing arab ek diphtheria ek pertussis ba ka tetanus then don BCG wajing arab ya ka tuberculosis nang ta don hepatitis B wajing arab ya ka jaundice nang ta don measles wajing arab ya jing persit nang tahu dan pneumococcal PCV vaccine badang should introduce machine utang ajing ada ya kan pneumonia but ba pneumonia baka bau hep B ajing ada ya ka meningitis ba pneumonia ru Nadangi pet yang di Islam di balale ya ka poliomyelitis ka jingpang mo pa yo ikata ka jing lalong ko bay yap siyam mo ya ka ko ikna Last case bagi yo hapo India kadai Howrah district au January 8,000 khatway kata di last case kata kena apa tengah rupshana katun kadi last polio case hapo India banilai baling ba kadi polio vaccine kabani syai penbanru lingba katu ka IPPI di intensified polio pulse polio immunization baling ba kajing ai polio vaccine ala banrat ting khong ya ka poliomyelitis na po India. Henry hindi ngidang hap ay kani ki inject nambar badang don kini ki ri ki ba hap ya ka ri India
badang don kes kum hapo Pakistan pada Afghanistan dari pipet ikut kubur pinyi bahwa Afrika menhakani kadang kewe ke reported case of polio hakaba kadai ka case kabala import na po ini kiri ki badan ki polio case na kata dia khana jing job ba ling ba ki immunization la na bandrat ding kong ya ka polio dia don ru sakan dia tetanus ru kala ada hata ki elimination phase haba ong rat ding kong means zero case haba ong elimination kamu kelajan poi syaka eradication kamu dang ki case hendrai mendai syu ki case bejelai la bandai iwei hapo kasilak lani iwei hapo sekolah dia kan ni ka tetanus ru ling ba ka jing ai ka tetanus toxoid vaccine la ban tendu jaj ya ka but undan reported case show tikini ki khana jing job ha ka ba ki kini ki pa ki ban so ko ba ha bangi ai ki tika ya da kamut bangi ai ki khon ya ka jing ya da ka pura ba ki nyampang ki nem stom ha ki ni ki jaka jong ka East Khasi Hills ni don shi pon ba ki jaka wat hang ni ha khat sarru ha ba ki brio ki la na kentat ban ai inject ya ki khon ki jong ki but habang ilia ya kani ka first round nilap bagi ni jaka ki ba hapo ka desi hapo pomlum PHC ba ki ba 1 kilong tang hapo 4% na ka iba plan but nyopo hadu 4% ki ai ki daw ba repair dan ki ba ong bagi ki tang dan pade ki ba khantala no ka yeng dan ki balik pet no na snong na ma di tieng ban ai ke inject na ta ka daw lo ke jing wan jing ni di ban ai jing pe shai ban nyim ai ka no ka ban pen crow la ni ka ban pen tang thlong henrei ke jing don kam hi ka dei ban ai ta ka jing ya da ba hadian habut ru ban la ke ko balong another example hi ka smallpox ni ki bala he rasan mo ki bala kham rangba ni don ro kitika po kiti jongi but ha to ka po le sing la ban ong bam pat don media mo badan kita ki fake news badala ban rat ding kong ya smallpox baru kinong kendong ni i la temen gidon ya katu tika ban yada na ka jing pang smallpox tika turu ka dei ka success story but ni kwa apakah ni ka ju ka story ladang ya trailang bin la ban rat ding kong shibol di jing pang tiki don ki suspected cases jong ka diphtheria ru hagidon ki than ki bakam jengai ki bakam long hard to reach bagi beliau kim teriak bang ship inject mesti bagi mlik ki healthcare worker jungi doktor dang men hakadi IMI dang wanyat arkam tatam mo bagi taki monitors ki bawan bapha ka ministry na po Delhi but balik wat ya kita ki beliau ki bam teriak bang ai inject dia kita ki jakai dan kita ki suspected case of diphtheria hendak ki kamla ban isolate pada mo long li na bagi ladi dawai mo doktor bagi ladi dawai untuk teng lo mla ladi lawan dia por but kila dan ru ki baladu no ya ka jing em ke joki pakari ke suspected cases la ra eki spot hospital ki bahaya andrei khamna shoban isolate ya tahu bacteria kita ki kena ki bakram pat ai ni vaccine but yem kwa but ki dan ka wei ke jing em ru ka bandu tang na benta bagi ki me ki pa ki long hesitant la ne ki long atatian ban shim ya inject kabaan mo kwa ban ong gubni baka di ka mission Indra Dhanush mdei tang gi khna ki ba dang kha hadu arsenam mdei ka hapo kan di ka shatri jo kan di ka mission Indra Dhanush ni wadru ya ki long kebi ki ba armet bakin pendap ya ketika bat menta ketika ba armet baro ni ai shoot tang simple tetanus toxoid kaya ke tetanus diphtheria namar kum ong baka dan kata ka jing siap tiang baka diphtheria outbreak kala ban dan kanu kapor mo namar beli badang bun ki bam teriak ban shim ya ke inject ti ni khat ki long kebi ki bam pat ai inject so bahawan ban pendap ki inject i ai dos ki tu ki badang syukha ka first year lada ki armet hadin ki dap yo ikodi fo ka laisnam ki ai ka we ka booster dose ti ni khat ya ki long kebi ru so bah man pendap ki inject one ru ban pendap ya ki check up ski joki masosik ban ong bang de sti kani di kala begini akaran ba ka East Khasi Hills ka di ka way ni district ko Megalia bani bun hang maternal deaths kamu ka jing yang no jeng kilong kebi ki ba pun
but kibla dalam adab kah dok sopu arsi ni kategori kita lagi kelak kum ki maternal deaths. But haduk mentah dan sopu perangut kilam kebi ki doa ke jingim ngadu April haduk mentau January ni la benong haduk mentah kasmi. Kan riu ni kita ki dagi bayok COVID. But akiwi ki district Johor Meghalaya ada undan maternal deaths. Maka daw ba kalong ba Kim Ju Wan ban register Kim Ju Wan ban check up. Tigi ko ban khot igilong kebiru what are the tien have P1 ga health services ka digi ba biang tam kidan ki nurse jungi ki ba train ba ki NM ki jungi ki ba train ba support ki nong kendong kidan kita wai kita shin man mesti ki ba yap lu ka dei ka tai bagi ki dunasnam nam tadan pe dei ki ba la dep syaput chi sien ndai ki dang trial pe dei ban kha hayeng man khahi tikum kita ki high risk mothers ki ban one support ki health facilities one pendap ki inject di ki dawai check up ha kadang ba ka jing im kan nam du na kadaw ba ki du ban shim ki lat ki ban ya dai ki ai tika hadu katakan 9 months dos ya shipong kaja raspa profesor di hapon mengile ya kani ka IMI mudi kani intensified mission in Radhanush nilap pumba katlai spa katsa 1314 kiba ai daw wet bagi dehi refusal mud kim tre the lay ru ban shim yang inject bagi buan kiba pum kita ti hendrik don pade kiba ai kita ki drop out kamut kila ai shisien la ong doktor bene kila bai khulung I donjing ship ti kimon ai show pade ha subsequent immunization juga ni khat ru ki long pa buan sien dengan lek laya dia malalek takoi ke cakap dalam kali ki beri kim ai ki ombo pa dong ya yang ikun be ipang bo ba dia dia hidung tai be ipin ru tang bo lu ipang nyim ong ba kim pang kan rei ka jingyo pe de ya ka jiada ka khamkon ban ye tai jing du thia I ba shi ye an ye ki khat I ki long pa ru so ha ban so thu ndai ba kin thang ye ki long ke mi ba kin wan lam ye ki thlung ban ai inject ni stonat ban ni shek report ba la da upa wan ba hi khoi ban ai inject ni kalong nyar ba ha po kan ni khasi jungi bagi you I be ta ka jinga tre lang ham tam ni nong kendong ba upa ni tre lang ba ka kemi mani tre lang ba ni ban ai ka ta ka jinga da ki khoi tigi I kwa kan ka jikala ni jimut ci perkhat ba ha bagi ai ni ki tika bon sien hi but 60% hi ka dei hi na banta prevention na ki jingpang bam dan dawai but na ki jingpang ki bana ban penya bun sien hi kini ki program ni la ada ai ki awareness ding ba ki ram pasnong ki la pertasnong ndai ki ram don kini ki jing thut but kuming la krem mene bas dang ru baka klam covid kala pentut di ka jing pendap ya kami namar bahau arko hadu wei ke East Khasi Hills ke pendap prapunyo percent buat kan yo hajar tam ki khlung ki pendap na ka target ke bana bu hari menta ka kenti pada kalong ke AKA ke basosi bani social tiang hiru yo dan kedung ka outbreak habaki khlung kim mom om ki khlung ki nam so thu habaki me ki pa ki mon lam ni ki khon ban ai inject tika covid vaccination rule se ka de kata I doktor mendai lakta kata babun ki batiang ba yo ki khlung jum ni lo ni ai ka covid vaccination kuma phila tip hi by covid vaccination ni ai na do khat san snam shaneng hendai ni kan tu hi baro ki long kebi long ba ki pendap ya ki routine immunization ka kom ka puar berabu maria kha ki kha ko ki hospital kabut ki yo ai kata BCG ke hepatitis 0 dose more 0 because the day of birth but ka OPV 0 dose Dikil ada menriu tayo ni kham stnat ban shim riu tayo na ni ampras ni nama kata di best time ban ai vaccination ni ai ya kata penta 1 kata pentavalent vaccine kaya da na sanjat ki jintang nang ta ni ai ta fractional IPV kata ka de ya polio da ka injectable ni ai kata ka PCV kata ka pneumococcal conjugate vaccination kata ka ba ya da na ka ni ka pneumonia kaya da na ka meningitis nang ta pada ni ai saat teli ke ba ki drop di bagi pendi kata di rotavirus vaccine but ka polio but ni ai kita lysine
ya ka penta, ya ka rotavirus, bat ya ka UPV, ni ai laisien, hadian man ka apu prasmi, kamut ni ai hindreu tayo, ni ai shipau tayo, ni ai katsau tayo. Di ka ta ka PCV pade hagita hipuan ni ai arsien ka IPV ni ai arsien, dadap kendai benai kelum ni ai ka tu measles rubella, ni ai ka JE, bat ni ai ka PCV. Kita kidai ki inject, bagi dia ban pedap hapo jong ka shisnya. Hendrai lagi hadu sans nam pada kinuan nyau sia. Ban lek sekitaki booster doses. Kami kan sedang duduk nyau. Ya kilong kumile kila bon haki schemes bangi ai ki. Mende ba ong baki shule kha ki myo ki bon haki schemes ban ishawe ki do ne yeng ban ai ka jing suban ban ai ka jingbang na ka ICDS ru ki ai ka jingbang itu ka midday meal jong ki include lang ya kalong kumin ke hapor baki wan ban register ki yo kata kasan hajar bat ki habak hadu ki di ben pendep ya ki kelung ya kata food immunize di kur baka ki sayo lot ya ka bisa ki ai installment 3 installment ya kasan hajar ki yo ka ban yo ya ka kali baki man nadu na yeng bakan man on hospital balik pa dan kilong kubi ki bapak depo dibo eki apa kita ki transit homes apa garis das ngeladon kita ki transit homes sama teng-teng garis das kelalong full teng-teng don ki bap plai na pilih apa garis das teng ki tiak hamadan dan ki padek kan degi kilong kubi ki bela jengai ka sinong ki hapan ya genti ka ba tinggi bu na ki kita ki transit home lada ki lade ka por ban ka pade isa shim na ki ajan ki select pade hospital haman na ki diki facility jongi mantang lasang man bu ki transit home nomor pakan kamsuk iki bunsit kisik ong iki lada pitnga ki snong one snong sa sajan ka facility lada ki don bahaya snong hajan ki bakit suk ban mateng teng kin habiat kejat na do na sidok sai ka jenjare kalau kubi kam tam ka balade ka tu ko ban ka tingila alu kita ki facilities babiang iki pentip ki asha ki agar madi da ka tu ka mother app ki track iki la phone pe kala de ka po jong pi ban kha pin hap ban no la ni ki thu mental le ka don ka kata ka convergence bangi hap ban le lang even video also takes part in video ila phone la oi kira pas nang pe iti long kami ila de ka por hap pen sha na hap wan bon hospital kata ni le ti da ka jing tre lang hi ging la ba poi sa kata ka thong jing job ko mangin duna kata ka jing yap jong kilong kami ngim kwa kilong kami jing kin yap hapor ba armet lepor bak hakun baka de kabala ban yada te preventable te mde baka de kecing pang kade tang kecing trail lang kecing so tu baki de ban wan na kapor sa kapor ban wan ban check up ban pe de ki doktor ban le ka bade ban le kapor baki armen tingila kan ban yada ki baki num poi sa kata kecing ya tingi kwa ha barak khai pekin so tu e gani mde ba ka sarkar ka le ben ki na ban pele e kuno ni ai be tanam ta ka jingha ni ru ku gi doktor ki badan ha ka district e ni train ni pet na ban ta ka jingha ka jingmiat jongka joki di no song song jongi joki paradok prasnam jongi kini ki belok entitled ki gitu ki ba armet ningkom kiyo first pregnancy kiyo ekeni dengan ya kiwe pede kidan ka kini kiwe schemes pe BJSSK bakin lek drop kan di ai kin wan sha na yeng dan kini pen bu hospital kiyo kita ki schemes dan dari kata kasan hajar hi dehi ki ba armet mendingko through asha nama kan ini kidu komyo rom de baki yo ada kapisa ki la pli account hapo ka bank kapisa ka point siapa direct sa bank target nakabenta kini katsan haduk hat news demo nakabenta ka COVID vaccination kabadai Andrew pra hajar sanspa pra kibala ai haduk menta kidai kat Andrew hajar arspa shipo tikadon ka hesitancy issue hapedengi kena balik accident pedeki ong bakidang no exam si kena menta tingin up ek examen bat ngin pek namar gi kwa ban ai ki schools ru